Kaseng samla umroi pelun ka baju yarap bat keneri laki kiti jing yarap haka imlang ka salang haki babun ki benta. Kala long shisha ka jingkir ku ka bakraw haka sinong umroi pelun hi barok kawai. Kam tam sheki long ying long sam ki baduk bakerdu ki basyam jing e. Kaseng samla sinong umroi pelun haka ni ka kenti kala syem ya kasien jam ka bakraw. Haka ba kala lej ban ai jing yarap ya kawai ka long ying. Ka baduk bakerdu jong kawai ka riu kentei. Ka bana ka sinong umroi madan ribohoi district. Bat katai ka long yeng kala yo jing yarap da ka yeng ka bapaka ha ka ba menta ka sngi ka arpun riu tari ukela lengkot katai ka seng samla kala yo ban pli bat IT no ya katai ka yeng sha katai ka long kemi bat harangkat ki tiar kitar ki baka seng samla kala da ban penbet penbiang lupa kum ka Godrej ki jing thia ki shuki ki tiar syat tiar tiu bat ki marba mardi ki bakum ka long yeng ka don kam e bat na kaliang presiden katai ka seng samla ula ong bakati ka seng kala jule kum kine ki jat kam isne shaki long ying baduk bakerdu haki snem ki balalet henrei kampat jula ban le e ka bahe kum ka ba menta bat ula ong rubat na kaliang ka seng samla nang ne shakmat kintang yai persyang ye ki jat kam na kaliang jungi kum ka seng samla kum bal mai thang na irang ba shnong jong ka mulai do berti ba ha ka basdang nim shamladon kono ba fon ka babun lane kaba la bandom kaba ngi lalang lupa ngila on pentelon ya kan kam henry da kawai ke jingmut bada kawai ke jingi sengutu jingmut lang bada ke jingya kut jingmut lang bani trer rekat lang ki para semla baro kumta ngi leshim ya ke jingmut bangi niat shikmat ya kan kam bat kam tam ya ki rang ba shnang bat kine kiru rang ba ki bisyong shikmat ki ba la aimen simingi ba kini don rekat bat ngi lah kono wakep kabana kaliang kejungi ni don kameki kumta na kaliang kejungi ngi lala ban pen urlong e kan ka kam kumne kumbakalong hoy hapdeng kejinga lanti kejungi kan ka kam kubakraw namar ba kane kadai gesin ke banangkong ha ka history jang kesen semla ke bangin le ikne kam le isne ke bakam he adu kan kane hoy ha kiper ki bamensua ngi ju persyang ban le ki kam le isne ndai jang ba kidai ki bakam ret bat ba kumbangi le kodru ba nadu nang ne syakmat kane ke kamle isne ke bahe kandes dan ke projek ke batmai ha ka seng semla ke jengi ba kat bala ngin persyang ban nang yai petulun susu e kum kine ki kam kumta na kaliang jengi kum ke seng semla wala ngi kendu e shubun ki jinge kendu mo siang hapreng ke jinge lenti ke jengi hendai ngi dei ben yang skam ba lengba ka jingi e ka jingi teli ba ka jingi long kawai kita ka jingi keduk mo siang ka jingi kimlong ka jing pentrut ya kano kam ka ba na kaliang jingi idan jing tu bat kumbangi le experience ru ka ni ka kam hakane ka sin ka banangkong ngit skam banang ne shikmat kalanang kampen sup bat kampen janai susu ya kam langin nang le kawai pat kapor hoy nyimat ya ka jing syakran hoy nyimat ya ka jing e lah ka bai dei bat kano ka benta henry kalompat ka jing sungu ku bakraw ya ki para samla ki balai IT met mensim ki rurang ba kinong syaksinong ki balis nok ti lang bat ngi ba lengba kita ki ek baro ngilong kumle kumbagilong ha kan sengi ke bamta hot nakaliang jengi kum kaseng semla kumba PUE ngidang dei ki semla ki bedang dona ke bor jeng jingmut jeng terkat namar ba babun hina pedang jeng ki para semla ki jengi ngila aban om ki ba dang dei hapo jong ke arfosnem bat ki batame ke arfosnem le sing ngila aban om ba ki dehi tang ki nongkit kam ki ba khamat e hendai ki pen pau pat e ke jing sungu namar ke jinglong rang ba pat jong kine ki semla ki jengi ba wat apeng ke karta ke ba khna hendai kabana kaliang jungi kum kinong yalam ngiwer ngi khot ngi kentu ki kim ju ong em hot ki om ngini adon rangkat ban ngini ya chikmat ba phi laha kono ka benda kabana kaliang jong sing semla ka don kam para senang jogan espan di Cina kumang le udang dalam dia kecil
ya ke jing ya pi jong pi udang ya lang mi pi nang ai pi ne ka ko pi ya bat udang kerana pi dan sim jong ki kun semla ki bang ba ki don kan sim ke jing rap is ai nam ta ki ru kan te ki ba kup silang ki ba sem silang jong ne ke sinang roi belum ki ba dang hap sibun ki ji dang kam kumanga rei ki bok ki yang pi kun ki sem semla pi la tres dam am tang ta bor da jong pi rei pi la tre met sim pi la tre pem per kat shoot nam ta ka miet ka yong nam ta ka slap sin de pi la tre dang ta ka men sim ka ba luit bat pi la long shot di samla ki bela IT ya kata jing trace jong pi ba pinyo yo so jong jing job renga long tang bri go baduk ngam doni ki jing ai ki jong pi ba ki jing ka ku ki jong pi la ai na benta ba ying ka sem da jong to ble udang ngam bu ki jing duai nam ta ka seng samla jong pi ba pi dang yo ya kata jing ya trace jong pi nam ne khmat pi dang la ai ta ki jing ka sham kum kan ko por bam ta ka sin ka paning pong phila ai na ka yin nam ta chunga andre duai nam ta ka seng samla jong pi pi dang la shu ban nang ne shi khmat pi dang la ban ai ta ka jing ka sham ki ba dam kam kum manga te ngam doni ki kan tin ki ban ai pi tang ki ne ka tin ki ba khnyat nam ta ka bu ong ka jong ble am